Plie Pibaro, Ipidang Sobhai Pi, Jabit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Uba Sunbor Shulai Chairman ke Meghalaya Tourism Development Corporation men haka khandai tarik mentau benaya yong arhazar arhuwe ulalet ban plipai ba no ya Kawei ke Jaka Jngohkai perthei ke belatip kum ke Pnahkyndeng ke badan hapok ke lau kentang ke bahap hapok ke snong paham scan raj nong lingdo ri Bhoi district haka balet ban plipai ba ekate ke Pnahkyndeng ke Jaka Jngohkai perthei kabasyan kan sapau nam na ka jingdon shibun kliki krem limbit la sakhi da ka jingdon uba miral bonds im MLA nongpo uba balajit rani MDC nongpo uba plilat tiuso chairman ka RBTEDF lembat kiwei ki he ki han ki bakentup na du ki nong yalam raj snong bat kiwei pat Naka ke balalap hakate ke sengi ke balap lipat ba kate ke Jaka Jngohkai perthei la ban ong bakan sadai shisha kum kata ke Jaka Jngohkai perthei ke ba compare na ki weipat ki Jaka Jngohkai perthei ha ke jela namar hapo kate ke Jaka ki don shibon teli ki krem limbit ke ba ki brio ki ba kwa ban pet ya ke jing shisha halor ke jing don da ki pau hajar teli ki limbit kila ban yo I hakate ke krem limbit Nalor kata hakate ke Jaka Jngohkai perthei ke Jaka kalong ke bapengat da ke jingdon ki dieng ki sit ki mrat ki mreng ki sintiu ki skut ki jat dawai kinbat baharukom ki mau senduk ki Jaka le niam ki min barem lembat ki wei napok ni naka jongara right nong dok ni ka jingkua ka jungi ba mentang wan dalam khnang ye kini ki he ki han ki du nong mi khmat mo I ba shanbor ba de ku sarman jong ka Meghalaya Tourism Development Corporation angkat UMLA jungi UMDC jong ka nong pok sensi te ban yu ban persngo ye ki ni wan khnang yalam kini jaka wan pleh ni beken yu I dalade ke jing e ang ni ngim don kam shu bon namar ngi don kam stong usurok ni ladang yo usurok ubobiang tingangai bakani ke jaka kanong one of the best place nam taki visitor nam taki turis angkan ni Jaka bagi kerpatru ya ka department bahkan pikmat lem ya kan ka Jaka ni bahkan bora ya ka penyo no ploy unusrok ba ngila ang not lasem nakalian ka forum ru ila jule ya kendo ban ya kerpat ya ka office jong director ban bersubah ban penyo no ya usurok haduk kan ka Jaka khnam kan long ka jimun toy nam taki hari India dari ke Jonghi lali apa Meghalaya ke sikit ke Jonghi dari ke sin ke Belingkong ke bangayo rung bat kino yalam ke forum bat kini kino yalam ke rat ke hima MLA MDC bangi I ke hikmat ya tu krem lembet dari lihat pilih untuk bat kan kering shibun mo ka jing tubu ila sungku bangal merekam ban biang ya kaju borok ki dong kren ngacak mat ila de kren kai ka jing tubu jong forum kumno ka kino yalam jong rat ke hima ka ba kilia kun hadu ba kila yo notification ka ba MLA menteri lapuli la tip malayo ke notification bakal ala kelong ke community forest lani ta ke forest jong pi ki pai ba bostra sibo ke ngai ku bleiru ya pipa kawan raru ya lagi mentua gitu pi tengam dar kam chu kalau di speaker hajar sipo ngayola ban lek attend ya ka Commonwealth Conference kebenengkong apa China but hadin di programs karon kada ka tour program ka kialam nyanyi kialam sudah ka krem lembit kumtuhi kialam krem kacing kabai jongki kalong kaba munduna daki pau hajar isamlakan thai senrang kio kam yo jam kila ban besar bat ki ya kai yang kasem tang na banta ba ke government jong ke China kapenbiang yaki infrastructure
Ichidon kamang tu mo naduki guide bagum ta ter kabla kring man keski kajen riek kita revenue bobol kaba arpat ka bangayo lat ka bangong mantan ka daga balai kaba arpat iba iya meli ba merbon long kaju ngaru ayo le bakila yalam yang imo bangayo le kecu iga programs ko programs kade wa harajar karat ngarang bat kum di speaker yalam mingi de kurusin mo kum tu nda poin nang tu ke penihara ngi de giling ba supom giling plastik biom gitu ling lier ke yalam padi kikrem liling man sok ani gilembet kat no kring ya ki dongjo kai perfect de kita ki ba ngasukwa ban yethu ya ki hakane ka for na ka banta ka ne program ka ba snotna banyo ban pli ya umawnong rem ban pli ya ka de ka kram lembet hang thi hapo Pnahkyndeng right nong long do ladangin phai ha kiri babun jo ka perthei dari Thailand ka de Kawei na kiri ki ba ruspa ba ha ka perthei ba Kawei na ki dau ki ba kani kari kalong ka ruspa ka de na ki kam Jngohkai perthei ki babun ki turis ki nong Jngohkai perthei na keleng saudong jong ka perthei untuk ru na India ki babun ki turis ki le chapo Thailand ani thu ipi Kawei na ka mensim Kawei na ki jinglong ki bakerpang jong ki ne ki nong Thailand kalong bagi breu ki basngauret bat ki breu ki banang ban burom ya ki wei ala yawalat ban lekai dala deru nadu na kalat lingsun ke kat lingsun ke airport karukom pu samrki karukom pediang ke jongki na bilapo yang ki jakasa nalalet ai jaka Jngohkai perthei ke bagi kidon ki kin ke bagi keren ki khmat ke bapu samrki ke bagi pediang somha kat no ko persno tena ladang kidon kino ki jinge kloi banyarap kata ka de gari Thailand bat hakane kari ke bi ke jongiru kari India hagadong satai lamlingi kane ka kathem jong karilum khasi jantia kathem ri Bhoi bat kui di Jaka kadon sibun ki Jaka ke internet ban internet bat bagi babun kinong Jngohkai perthei ki kwa ban hari Bhoi jongi lalangin keren kidon sibun hari khasi jantia sora ka de ka bala paunam pinle chapo kita hanya riwar kita sibun kita kiba peniternat kita kiba kering je kita Jngohkai perthei ni poi hapo gari Bhoi ka jongi kamar ngarle ka de Kawei na ki Jaka ki bala kampau na kalian jong tourism department ru kila ai sibun ki jingarap na ka benta ka tu ka Jaka bat kane om bakaya ram om tang baka peniternat de khmat ke bangipe ki turis ile na sabar ka jalla bana po ka jalaru kalau kongsan kalau gajing don jong kene ka turis spot hamar ngar pila ban ki mentoi ki tradisional kidon sibun ki longkemi ki basong dukan ki badi ki jing bam ki badi kwai badi sha bat komta terter kidon sibun ki dukan di mentali ki lami segi dukan jhur badi ki jhur ki palai pujat tu ki turis ki bawan ki thiet ye ki kalong gajing mentoi ki ngikwa balangba jong forum kali inisiatif ngi somanai kuplei ba pli ba ka tim ba pilala ban explore ya kani ka kram lembit angne hapo Pnahkyndeng right dong lendo ngikwa balada kani ke Jaka kan long ke Jaka Jngohkai bagi patba na keleng kari bagi jala kinwan kiban mentoi nengkong ki de ban long mo pi ki tradisional kindon ki dukan